Ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum hynne ka 7 tarik Kyllalyngkot 2025 ka la ujor bad aiti ka dorkhas sha ka Meghalaya Human Rights Commission halor ka jingshah thombor bad shah knieh ki nongshong shnong ïa ka hok long trai man trai halor ka khyndew ka shyiap jong ki briew kiba don ha khappud. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u nongïalam kane ka kynhun u Bah Chandame Sungoh u la ong ba kane ka kynthup ïa ka jingshah knieh ïa ka jaka ka puta ha ki briew na Assam nalor ka jingshah pyndik ïa ka hok briew man briew, namar ba la pynhap jubor ïa ka jaka sha Assam bad ba la leh khlem ka jingtip bad ka jingmynjur lang ki trai jaka bad kawei pat ka jingujor ka dei halor ka jingshah pynduh ïa ki kam pynroi kiba don 30 tylli ki shnong ki bym pat don surok kali, kim don ki umbam umdih kiba biang, ki don 19 tylli ki shnong kim don skul satia. Ngi na ka liang Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum, HBDRF, te ngi la leit ai kane ka jingthoh, kane ka representation jong ngi sha ka Meghalaya Human Rights Commission ha ka jingïadei bad ka hok long briew man briew jong ki paid nongshong shnong kiba don hapoh ka Block 1. Te ha kane ka representation jong ngi, ngi la kham thoh bniah hi mo, ngi la kham thoh detail hi ïa ki kyrteng shnong bad khyndiat khynsoit ki history jong ka hok long trai man trai jong ki briew jong ngi kiba shong kiba sah ha kata ka jaka. Bad ha kata ka human right violation ngi la mention halor ki lai tylli ki mat kiba kongsan. Bad kiba nyngkong ka long ba ha ka jingknieh jubor noh ïa ki jaka ka puta ka jong ngi. Namar ba ngi tip ba ka elaka Labang Nongkhyllut, ka Block 1 hi ka dei ka jaka puta jong ngi ki paid Khasi Pnar naduh hyndai hynthai kulong kuma. Hynrei la khlad bad la pynhap jubor noh ïa kane ka jaka jong ngi shapoh United Cachar Materials kaba long ka Karbi Anglong mynta da ka sorkar Assam mynta ka por kaba shna District Council. Te ngi dang ïaleh hi haduh mynta ruh ba kane ka jaka puta jong ngi kan wan phai biang shapoh ka Hima Jaiñtia jong ka state Meghalaya. Hynrei ka jingeh ka long ba la 77 tylli ki snem la ïaishah, hynrei haduh mynta ruh ka kam ka pat urlong. Te dei na kane ka daw ngi lah ban ong ba ka jingleit ujor jong ngi sha ka Human Rights Commission ka dei da ka jingbymbanse. Te kaba ar pat halor ka jingshah pyndik, ka jingshah torture ïa ka hok long briew man briew ka jong ngi. Namar ba naduh ba kane ka jaka ka hap noh shapoh ka jylla Assam, te ka la don shisha kata ka jingshah lehbeiñ ki briew jong ngi. Kaba nyngkong hi naduh ba pynhap ïa kane ka jaka shapoh Assam bad ki briew jong ngi ki pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jingbymhun jong ki. Namar ba ïa kane la leh khlem ka jingtip jong ki briew jong ngi, la leh bor khlem ka jingtip lane ka jingmynjur, without any knowledge and concern, kumba ka ktien ka nongwei. Te hadien kane ki briew jong ngi ki la ïakhih. Bad ynda ki la ïakhih bad de, Police Assam ka pyndonkam da ka bor ban kem ïa ki briew jong ngi bad ban set along bad don ruh wat kiba ïap ruh shapoh along. Te kata ka dei kaba pyrshah ïa ka hok long briew man briew. Te hadien nangta naduh ki snem 1998, 2000 ter ter ka jingmih noh jong ki kynhun seng kai khlaw bapher bapher jong ki jaitbynriew Karbi, kaba ngi tip kum ki KNV, Karbi National Volunteers, kum kita ki KLRA, Karbi Longri Raikom Asong, bad nangta ka KPLT, Karbi People Liberation Tiger, bad sa kawei ka UPDS, United People Democratic Solidarity. Bad ki dang don ruh sa kiwei kiwei kiba ngi ngim lah ban tip. Te kine ki kynhun seng kai khlaw ki trei kam bha, ki leh beiñ bha ïa ki briew jong ngi hapdeng ki snem naduh 2000 haduh 2015, 16. Te hapdeng kine ki snem ka jingim jong ki briew jong ngi shatei ka long kaba i sangsot bad kaba i kordit bha haduh katta katta. Te kine ki kynhun seng kai khlaw ki demand na ki briew jong ngi ha man la kawei pa kawei ka thliew ïing ba ki dei ban siew 500 haduh 1000 tyngka kawei pa kawei ka thliew ïing, ha man la kawei pa kawei ka kynhun seng lehnoh kaba ki ong kum ka house tax. Bad nalor kane pat de, kito kiba kham don kham em kum ki jingri jingdup bad ki lyngkha ki risa ki nang hap ban siew la ka jong ka tax. Bad ym dei tang kane, ki rung shapoh ki shnong Khasi Pnar jong ngi bad ki kem naphang ïa ki jingri jingdup kum ki syiar, ki sniang, ki blang bad ki shu siat roi siat pathar kumba ka ktien. Bad Kim siew hi ruh ïa ka dor. Ba lada ki siew ki ai mangkna ruh, shu buh ka nuksa, u syiar uba 500 tyngka ki ai 50 60. U sniang uba 4-5 hajar tyngka ki ai 1500 1000 mynta. Bad ym dei tang kine, wat ïa u khaw ba ki mut ban shet ruh ki dang knieh. Wat ïa ki jhur kiba ki dang ki mut ban shet ruh ki dang rah jubor. Te kane ka dei kawei kaba ki briew jong ngi ki shem jynjar bha. Bad ym tang kata, ha u snem 2005, kine ki kynhun kai khlaw Karbi ki rung shapoh kawei ka shnong kaba ki kyrteng ka shnong Muriap. Bad kumba kren khlem akor, ki leh tohmet, ki leh rape, bad ki leh bejot wat ki longkmie kiba armet ruh ha kata ka shnong. Jan baroh ki longkmie ki leh shah leh ïa kane ka kam pap kam sang ha kine ki lehnoh Karbi ha ka snem 2005. Bad ym tang kane, ki la bom naphang ïa ki tymmen, ki kro, bad ïa ki khun samla, khynnah samla jong kitei ki shnong kiba don hangtei. Te dei na kane ka daw ba ha ka snem 2003, ki paid nongshong shnong jong ngi ha kane ka shnong, kane ka jaka, ki banse shuh ban ïeh ïa ki ïing ki sem jong ki bad ban phet noh sahsniang, ba ngi tip baroh ba sahsniang refugee. Bad kane ka jingshah lehbeiñ ki briew jong ngi ka dang pteng shuh shuh. Kumta ha ka snem 2015 ki dang hap ban phet shnong biang sha ki shnong ba marjan. Kane ka dei kaba pynkheiñ ïa ka hok longbriew bambriew bad ka jingshah lehbeiñ ki briew jong ngi. Bad ka mat kaba lai ka dei ha ka jingbym ïoh ïa ki lad jingpynroi. Namar ba ka riti synshar jong ka ri India hi ka ai ïa ngi ka hok salonsar ba kin ïoh ïa ka hok jong ngi. Hynrei ki briew jong ngi shatei ki shah pynduh na dong sha dong ïa kata ka hok longbriew bambriew kaba ki dei ban ïoh. Haduh mynta kine ki shnong kiba ngi la jer kyrteng hangne, kiba don haduh 31 tylli ki shnong, kim pat don ki surok kali. Bad haduh mynta wat tang ki Shaktiman ruh ki don ki shnong ki bym pat lait surok ban ïaid. Bad nangta kim don ki umbam umdih ba biang. Bad na pdeng kine ki 19, 21 tylli ki shnong, wat tang iwei i LP school ruh ki pat ïa don haduh mynta. Te ïa ka pule puthi lei nai ïa kren. Te kim don kita ki jaka sumar, bad kim don ruh ki ïew ki hat, bad kumta ter ter haduh mynta. Te ha ka jingïadei bad kane ngi leit ai ïa kane ka jingthoh. Bad ngi kyrmen ruh ba ka Human Rights Commission kan shim khia halor kane. Bad katkum ka jingïakren ka jong ngi mynne bad uto u superintendent mo, ki la ong ïa ngi ba kin sa study, kin sa peit bniah ïa kane. Bad lada donkam kin sa khot hearing pat ïa ngi kein.